Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement ïa kaba la suit lashor ha u snem 2008 na ka bynta ban ai jingshakri sha ka imlang ka sahlang, ha ka 5 tarik u Rymphang 2021 ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 159 snem jong u Woh Kiridhar Doloi da kaba leit buh syntiew ha trai u Motdur Sahnam jong u, uba don ha ka dong Lum Mukut ha Shangpung Pohshnong. Ïa u Woh Kiridhar la kha ha u snem 1823 ha ka shnong Shangpung, bad u la shah siat ïap ha ka madan thma Lum Mukut Shangpung ha ka por ba u ïashim bynta ha ka jingïakhun thma pyrshah ïa ka sorkar phareng ha ka 5 tarik u Rymphang 1862. Ha kane ka jingleit buh syntiew ba la lam khmat da u President ba rangbah jong ka HANM u Bah Lamphrang Kharbani, la synran lang da u MDC u Bah J Treilang Suchiang, u Waheh Shnong jong ka shnong Shangpung Pohshnong u Bah Richardson Rabon, bad u Heibormi Sungoh na ka Seiñraij Shangpung. Ha kane kajuh ka sngi ka seng ka la pynskhem ruh ïa ka shnat treikam jong ka Shangpung Circle, bad la pynskhem ruh ïa ki nongkitkam jong kane ka shnat treikam. U khlawait u Mrandin, u man kam u Tipu Sultan yong ka Jaintia Hills, u wa ïap ha madan thma. Ha ka 5 tarik u bnai wa 2 snem 1862. Katkum te man katno dap ding jingsñiaw kmen ko khraw. Kam nei ka sngi u man ko ka historic ne ka u man sah kynmaw ha ka shnong ka thaw yong i. Ko wa shi bynta ko wa emlang ko pynneh pynsah ne wa ïada ïa ka jaitbru yong i. Ha wa pait i ha kani por ko katni katno tam ka jingshah pynbeiñ ka jaitbru yong i. Lada ruh i shi ki thaiñ kam ong ki tnai shi ki thaiñ border. Nga ju mynchwa ki por ju poi shi ta sha Block 1. Naduh ki snem 1984, 85. Katno tam nga ïoh ha ki por ki wa shaita sha Block 1, Block 2. Te man la ni hadien ki wa katni de nga ïoh ka jingshah pynbeiñ ka jaitbru i ku wa da pyrshah kai ba. Leit ban pynbeit ïa u pud u sam. Ngim nym ai lad ïa ka sorkar Assam ba kan wan hangto ba kan shna surok ba kan leh. Hynrei ngim demand na ka sorkar na ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban pynhiar ïa ki kontraktor jong ka. Ka dei ban ai pisa shatei shapoh khappud shapsiar Block 1, Block 2 bad sha kiwei kiwei de ki jaka ba kan ai ïa kitu ki skim pynroi pynpar. Ym dei ba ka sorkar Meghalaya kan shu pynroi pynpar tang ha kine ki shnong ha ki sor Shillong bad ha ki sor Jowai. Ki briew shapoh border ruh ki da donkam eh ïa ka roi ka par. Ki don ïa ka hok ban im ïa ka jingim kaba suk kaba saiñ. Ki don hi ruh ïa ka jingim, ki don hi ruh ïa ka hok ba kin ïoh ïa ka pule ka puthi, ba kin ïoh ïa ka surok kaba bha. Nga khot ruh ïa ka District Council napoh Jaintia Hills ka JHADC ba ka dei ban ïatrei lang ryngkat ryngkat bad ka HANM ba ngin pynbeit ïa u pud u sam shatei sha Block 1, Block 2, khamtam lei lei hangtei hapoh Psiar. Namar ba lada ngi kum ka jaitbynriew ngim lah ban ïatylli, ngan ong ïa u pa ïa phi ba ki dkhar nangtei napoh Bangla ki la long kiba ready ban wan ban buh ha shnong hangne bad ban beh shnong ïa ngi. Ha kine ki sngi ngi dang ïakren, ngi ong ba ngi ïohsngew, ngi i hapoh social media ba ka don ka jingïapait ïapra hapdeng ki seng bhalang. Ngi na ka HANM ngi ong ba lada phi sngew ba ka don kumta, ngi ngi long kiba la long kloi ban long ksiang ban ïa pynbeit, ban wanrah ïa ki seng bhalang kiba pher bapher ha kajuh ka shatri, ba ngin ïa her thma ïa ka jingsniew, ba ngin her thma ban bha ka jaitbynriew. Kata ka dei ka thong jong ngi. Ngi ngim don kano kano ka jingsngew ïa kino kino sngewbhalang. Lada ki ong ki khot ma ki ban lead ma ki ruh na bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew, ngi kloi ban long tang ki sipai ban shu bud. Ngim dei ki seng bhalang kiba kwah shuki ba ngan kwah ban mih kot khubor. Hynrei ngi dei ki seng bhalang ki ban peit ba ka longdien jong ngi, ki khun jong ngi, ki pyrsa jong ngi, ki para jong ngi, ki kur ki jait ki jong ngi kin long ki jaitbynriew kiba im suk im saiñ ha kane ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei lada ngi poi hangne ngi dang shu tip ba u Woh Kiri Doloi u dei ruh uwei u khlawait uba la aiti ka jingim jong u na ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun jong ka jaitbynriew jong ngi. Te nga ong ba kane kaei kaei ka history jong ka jaitbynriew jong ngi ka dei ban don ha ki jingthoh haba ki khynnah skul jong ngi ki barit barit kin pule. Lada kam long kumta, shen ïa ki khlawait jong ka jaitbynriew jong ngi ngin sa klet noh. Na kata ka daw nga tharai nangne shakhmat ngi hap ban ïatrei lang ryngkat ryngkat ban sei madan noh ïa kine ki khlawait jong ngi kiba don sha kyndong kyndong hynrei kiba la trei shitom, kiba la ai ïa ka jingim jong ki na bynta ka jaitbynriew. Bad ngi hap ban kren shai hi ruh ïa ka sorkar lyngba ka MBOSE ba kine ki khlawait ki dei ban don ha ka jingthoh. Bad ki khynnah skul jong ngi ki dei ban pule, ki dei ban tip ïa kaei ka history jong ki, ïa kaei kaba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la ïaleh shitom, ki la ai ka jingim jong ki, ki la aiti ka jingim jong ki na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te nga tharai ban siew kylliang ïa ka jingim jong u Woh Kiri Doloi ngim nym lah, hynrei ngin siew kylliang pat ïa ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka HNM da kaba ngin long ki shipai kiba radbah ban ïada ïa ka Bri jong u Hynñiewtrep. Kumba phi tip naduh mynshuwa, ka seng HNM naduh ba sdang la suit la shor ïa ka ban ïada ïa u pud u sam, ban peit ïa ka bha ka miat jong ka jaitbynriew. Ngi la ïakhun, ngi la ïahiar ha ki madan thma kiba bun ba bun. Ngi la hiar ha ki madan thma ban ïakhun ïa ka ILP. Ngi la hiar ha ka madan thma ban demand ba ka ktien Khasi ka dei ban don hapoh ka Eighth Schedule, khnang ba ki khynnah samla jong ngi kin ïoh ban thoh ïa ki exam kiba pher bapher, khamtam lei ka Civil Service Examination ha ka ktien lajong. Ngi la ïakhun ruh ban ïada ïa u pud u sam ha ki snem kiba la leit. Ka dei tang ka HNM kaba hiar shathie shapoh Ri Bhoi ban thang ïa ka outpost jong ki pulit Assam kiba la wan buh be-aiñ hapoh u pud u sam jong ka Bri jong u Hynñiewtrep. Kane ka dei kaei kaei ba ka HNM ka la sei ïa ki shipai ban ïada ïa u pud u sam. Koit ym pat don, ka District Council, KHADC kam pat ju hiar, ka State Government kam pat ju hiar, ki shna ïa ki SF-10, ki shna ïa ki battalion, tang ban buh hangne hapoh sor Jowai bad ha sor Shillong. Balei kim lah ban buh ïa kine ki shipai shapoh ki border area ban ïada ïa ki briew jong ngi shato? Peit ki surok shapoh border ki long kumno. Ka surok ruh kim ïa peit, ka roi ka par kim ïa peit, ki briew jong ngi ki shah kyndang ha kiwei pat ki jaitbynriew. Ki long kiei kiei kiba sngewsih. Hynrei mynta ka sngi ngi dap da ka jingkmen ba ki samla nangne napoh thaiñ Shangpung ki la wan ban pynïasnoh kti bad ka HNM. Ha ka lama jong ka HNM ngin hiar, ngin pynbeit ïa u pud u sam uba don ha Jaintia Hills. Ka psiar kam jngai nangne. Phi ong kumno paidbah? Ka psiar kam jngai nangne. Ka psiar jong ngi haduh mynta ka dang don ha ka jingjynjar ba ki mynder nangtei, kiwei pat ki jaitbynriew ki wan ban klun ïa ka jaka, ïa u pud u sam jong ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ka HNM da lei lei ruh la suit la shor ïa ka ban ïada ïa u pud u sam. Ka HNM kan hiar sha psiar ha kawei ka sngi, kan leit thung hi ïa ki mawpud mawsam hangto lyngba ka lama jong ka HNM bad ka signboard hi ruh ngin buh hangto ban pyni shai ba ka psiar kam leit shai shai ruh, hynrei ka dei ka Bri jong u Hynñiewtrep. Kan hap ha u pud u sam jong ngi. Ki briew jong ngi hapoh psiar kim dei ban dei, kim dei ban shah ktah kti hangno hangno, kim dei ban shah lehbeiñ hangno hangno. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi ïeng, kata ka dei ka nongrim ba ka HNM ka ïeng. Ban ong ïa phi ki khynnah samla mynta ka sngi kiba wan ban join kti lang bad ka HNM ha ka lama jong ka HNM, long kiba la kloi, long kiba la kloi ban rah ïa ki kti ki kjat jong phi, ban pynneh ïa ki khawa jong phi, ba ngin hiar sha psiar, ba ngin buh ïa u mawpud mawsam. Kumba ngi leh sha Ri Bhoi District, kumba ngi leh sha Umkiang, sha Umkiang ngi la dep ban leit ban buh ïa u mawpud mawsam. Kumta ruh ngin leit sha psiar, ngin hiar bad ngin buh ïa u mawpud mawsam ban pynshisha ba ka psiar ka dei ka jaka jong ka Bri jong u Hynñiewtrep. Te kine ki dei kiei kiei kiba ka HNM ka leh. Pyneh la ki khawah, pyneh la ki ksang kti jong phi. Ka por ïa phi ka la dei ba ngi ngin hiar thma na bynta ka jingbha, na bynta ka roi ka par, bad na bynta ban pynneh pynsah ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew jong ngi. Im slem HANM. Im slem. Im slem. Slem naphang. Slem naphang. Khublei shibun. Jong ka HANM hapoh jong ka state Meghalaya ka jong ngi, hynrei ka dei ka sien kaba nyngkong ba kum ka ri bad ka jaitbynriew ngi dang don sa uwei u khlawait, ka dei u riewshlur, ka dei uta uba la aiti ïa ka met ha ki tang suloi jong ka sorkar British ha ki spah snem mynshuwa. 2019, dang 2 snem, hiar ka HANM ha rta Cherra hangne hapoh Jaintia Hills District ban thung ïa ki mapud mawsam, ban wah ïa ki signboard kum shi bynta ban ïada ïakhyndew shyiap jong ka Ri Lum Jaintia. Namar ka pynbitar ïa ngi kum ki nongïalam jong jaitbynriew, ka pynbitar ïa ngi ki nongïalam jong ki seng balang jong ka HANM, namar ka dei ka sorkar Assam man la ka por ka ju kyntur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew. Peit jia aïu ha Khanduli, jia aïu ha Psiar kum la kren uwei u nongïalam, jia aïu ha Langpih. Bad ngan ïathuh hok ïa phi kum ka jaitbynriew, ka HANM mynta ka target sa ïa ka Langpih, ïa ka Psiar, Khanduli, ba ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew wat tang shi inshi ruh kam dei ban leit sha kiwei pat ki jylla, kim dei ban leit sha kiwei pat ki state jong ka ri India. Namar balei ka HANM ka ïada ïa u pud u sam, ka ïada ïa ka khyndew ka shyiap? Namar ngi sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka khyndew ka shyiap. Ha ka pyrkhat pyrdaiñ jong ka HANM ka ong kumne: Ka khyndew ka mut ka ri. Lada ngi duh noh ïa ka hok longtrai ïa ka khyndew, ka mut ngi la duh ïa ka ri. Ka dei ne em? Ka HANM ka ju kren barabor sha sorkar India, ka ju kren barabor sha sorkar Meghalaya ba kam don jingmut ba ngin ïakren ïa ka roi ka par lada ïa ka khyndew ka shyiap la duh noh. Haei ngin roi ngin par, haei ngin shna surok, haei ngin shna footpath, lada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew la shakri noh ha ka sorkar Assam, lada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew ha border la shakri noh ha ka sorkar Bangladesh. Nga sngew ba kam don jingmut ban ïakren ïa ka roi ka par lada ïa ka khyndew ka shyiap jong ki nongshongpung, lada ïa ka khyndew ka shyiap jong ki nongpsiar, lada ka khyndew ka shyiap jong ka Jaintia Hills ka jong ngi la shakri noh ha ki poiwir ki poihap. Kita ki dei ki ideology bad ki saiñ pyrkhat kiba khlaiñ kaba la rung ha ki thied snam jong ka HANM. Long katba long, jia katba jia, tang ba ngim dei ban duh ïa ka khyndew ka shyiap tang shi inshi ruh. Nga kynmaw ka HANM ha kine ki 12 tylli ki snem ki jingïaid lynti na bynta ki daw bah daw san jong jaitbynriew, la bunsien ngi rung patok, la bunsien ngi rung sha jel. Hynrei ka jingrung jel, ka jingrung patok ka jong ngi ka long thik kum ka jinghikai ïa ngi ba kumno ngin nang ïakhun shuh shuh na ka bynta ki daw bah ki daw san jong ka jaitbynriew. Ka HANM ka ïeng ha nongrim ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka Ri Pnar, ka Ri Lum Pnar kaba ïeit ka jong ngi, ban ïada ïa ka Ri Bhoi District ka jong ngi, ban ïada ïa ka West Khasi Hills ka jong ngi, bad ban ïada ïa ka jinglong ba kyrpang, lane ïa ka identity jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada kum ki samla rangbah, lada kum ki dkhot jong ka HANM, ngim lah ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ngim lah ban ïada ïa ka jaitbynriew, ngan ïathuh ïa phi ka jingkyrmen, ka jingma, ka nemsniew ka ap ïa ka lawei jong ka jaitbynriew.